gini Jingma kalau Blei Iehnoh Briew ngani ku tigran ar teli daw tiba penong ya Blei Iehnoh Briew rin ar teli daw bo Blei bo penong ya Blei Iehnoh Briew kedau kebanyakan bo Blei Iehnoh Briew batan duduk ke Jait Bynriew duduk inong ngelam hakinang salang bat tekinang ngelam balang kunjung bak kunjuro ya Briew hi simet kebanyakan dari kajing bongkongo lani kajing pentai ya Blei ini dari kabin besar namun kan besar wat aing bagi diketin ketika perhukum kan jamak dari sendur domai Henry menyai umat Iaka senyasmi man dominyok semar banyak kat bakun ya barok pada kau akan napa kunta menroi hal berhenti bat kunta menonha menonang besan ikut Bynriew nama ikon Israel kelayaan hari klau sau keusmem kau ada upai bak barok kebalang kinong ya pom kebala mi narijek kila duma kau nama bakin sem ke kamu iletin uprai kapag smai wa onam sa bakin i kata ri ko try smai hai paduti bonai hangi ri ko tut dekadut bat tengap kei ni ang pesra wong kau Blei menghukum yo pesra bagi Briew kiriban Kongo yo Blei kiriban Kongo iletin Blei nang bagari bat kajak Bynriew kan roi kan pa bat ko Briew manha bat nalor kita Blei waru Jingma balada ki Briew kim Kongo jaga tin jamu lada kinta yu kan sawan ka Jingma ada jingin joki hadir kinami yari ka jingkula kita ka jian sisa hakikon Israel Bakin sem le Kongo ya Blei, bat le kentai ya Blei, Blei la pensikom yang kejat Bynriew Israel sau keusnem hari klau. Kila dono ya kata kejim terku kebau Blei ulal haki, dei nama bakin sem le Kongo ya katin kejong terai. Habang kentai ya Blei waila bakajim sitom kanwan penjinjar yangi. Hiwat kajat Bynriew dungiro hagi digismi bon neki kelakan tak yo Blei daki kam kebagile wat akam syam nami naka sentor jogi ikan tak yo Blei hagi jingle joki wat akam syam nami naka sentor joki bagile kan tak yo kumbau jisu long ha gospel jong Matius konong bakhatsan berkhat baprawong ini ki Briew ki wan hajan jonga naka sentor joki bat ki burom nyanga dagar men sentur doki Henry ka dono doki ka Iehnoh nanga nangar bar Blei Iehnoh Briew dei namar baki nyobay ya ka jing sisya kapten jong ka jing nyobay ya sisya kapten jong Blei dak sis kinong rong kong kong kadikot ka bakat pra sis kinong rong kong bakat pra kong kumne nama yang kejing bitar Blei la penpau na bnen persya ya kejing bom Blei bat ya kejing bom hok barok har ki jong ki Briew ki ba penkat ping ya kejing sisa da kejing bom hok jong ki kejing nyoben ya kejing sisa jong tin jong Blei kawan ra kejing pensitom ya ujat Bynriew lani yo Briew lani ya kinong yalam nyem habang inyoben ya kajing sisya tin jong Blei kajing syukur kawan sensyar yo Briew kajing syukur kawan sensyar yangi deki ATA ki bom sisya ki bangi ha kajing yang jongi namar bangi kentai ya kajing sisya kaktin ke jong Blei habang inyoben yo Blei bat kajing sisya jongu kajing bitar jongu kawan pau hangi nama bangi kwa panim kajingim ka bom Blei kajingim ka bom Blei hi mentah hagani kajingile hapau kajat Bynriew dungi
kami kajing kena yewe kajing la kenti kajing la politics kawai hadin kawai pa naduk kesokar kiseng halang lang salang kadau kawan janamar bagi kentai ya kakin Blei hal Blei wailat baka jimbom sisa baka sukor kan sisa ya kajak Bynriew jong sei kawan janamar Blei ukentai ya kajak Bynriew kay banjar raw Blei Iehnoh ilagi Briew kebening kong kajak Bynriew lani ke imlang salang kan jenjar kajak Bynriew lani ke imlang salang kan jenjar hakitab nong bicara nong bersipeu khot Bynriew haduk khatsau hakitab nong bicara nong bersipeu khot Bynriew haduk khatsau kong kumni tigi kon Israel ke lek pelat ke ketang ke besniu hak malu terai bat ke lek sikri kibal bat ki Astarot, bat ki Blei ke Syria, bat ki Blei ke Sidon, bat ki Blei ke Moab, bat ki Blei ke Kon Amon, bat ki Blei ke Filistia, tiga lendet ke utrai, bat kim sem sikri shuyu, tiga jingbitar utrai dalam melet ki Israel, bat ledi ki hak Filistia, bat ki Kon Amon, ki ke penenjar, bat ke ban sitam ki Kon Israel hak ta kasnem, khat rasnem, kilala ban pensitam, ki Kon Israel Barok ke Sicilian ke Jordan, Hagari Amor, ke Bahajiliat, ti Kikunu Amon, Kilale Sicilian ke Jordan, Banyale yo Judaro, Bat yo Benjamin, Bat ke Ying Ephraim de, Kumta ki Israel, Kila Jinjare, Bat Kikun Israel kila Nyar Hotrai Kilong, Nilale Pop Yame, Nama Galandet yo Blei Jongi, Bat Ngale Sekri Yakibal, Tiutrai Long Ikon Israel, Ngangam siam na fulay api nagi nong Egypt, bat nagi Amor, nagi Kunu Amon, bat nagi Filistia, ki Sidon ru, bat ki Amalek, bat ki Moab, ki laban ben api, ti pila lenyar hanga, bat ngala fulay api nagi ti jomti, penban, pila lendet yanga, bat pila lek sekri ki waipat ki Blei, namar kata, nganam fulay syu api, kelek kerpat, je kita ki Blei, kiba pila Jait, tu kita akan pelaj api hakapor kajing jenjar jongpi. Hangle tu kedau Blei Iehnoh ikon Israel Denmark bagan kijak Briew Sidon kiblei jong kijak Briew Moab kiblei jong kijak Amon bat kiblei jong kijak Briew Filistia. Tu Blei udah bitar sisa ikon Israel haduk bauladi ikon Israel sakini kijak Bynriew kibasniu bat ki berunar, sekinam sensar ki berunar, ban pensitam ki kon Israel khat prasnem. Nama bagi kon Israel ki perkhat, bau Blei Jehovah udai betrot. Blei wong ki hatu berkhat ke khatsau. Heli kepak sekita ki Blei ki bagi Jait. Tu kita akan kin pelaj api hakapor kajing jenjar jongpi. Orang bagi kita ki Blei bagi sekri, hagi por jeng di jenjar tu pi kini rap ya pi. Namar pim kenal syuk ya. Blei orang manu berpelai ini pi. Nakti jeng dinong Egypt, dinong Amor, dinong Amon, di Moab, di Jait Amalek, bat kunta hotel. Kejat Bynriew jeng kasih benar ki boy, ter latih jika kum kejat Bynriew, ti Briew ti Blei. Dari Briew ti Blei, dari tip kor, tip kha. Henry kejat Bynriew jengi I mentah kumbakan sejokno. Namar ki jing sniu, kena jerse. Balai namar ki Briew haki ni kiski ki berkhat. Blei jong kilong kaspa. Blei jong kilong kasorkar. Ki minister, kanam, keburam, baka jing stak jong ki kentai, ya kebor, kejong Blei. De halor jang kari kenong rem, dimi, ki jingi ki, kijing rak pelakar, kijing syakkan, hendak kijing rak kawan, kapeni penban, kijing kawai, hadir kawai pak. Ngam persai kijing lek, jom kino kiri prau, kiri sensar, di keseng halang, namar, ngakran ni kadang dong sakawai galat, ban pentemai, ya kajat Bynriew dungi, kumpi Kristan. Namar Blei unsong yang ikumjuk kumbuang ikon Israel. Kelekpan nirat na Blei ki jongpi. Blei ki jongpi kini kaspa. Ki minister jang sorkar kini rat ya pi.
Henry ladang im snu tho menta kum ki Kristan. Hagen ka Jait Bynriew jungi. Ngiri ban long kum ki ko Israel. Anda gala snu tho bagini ki Jait Bynriew kimla banyarap iki. Kum ba ki ko Israel ka snu tho haga ba khadu. Haga ko khot ba khasan khat Bynriew chong kum ni. Ki ko Israel ti gelong hau trai. Ngilele pop. Tuile ini kai kaba kat kaba me ibet. Ni duai me tang bomen pelai yang hagani kesmi. Bat kala bread no yaki Blei kala na pedeng joki. Bat kala sikri yo trai. Tiga mensim jong kala snusi na kumenta ka jinjar jogi kon Israel. Kum ka Jait Bynriew kasih benar di boy gewar hinyo pusan persen ngiri Kristan. Ngiri ban klan kong yaki pop jogi kum ka Jait Bynriew siau Blei. Ngiri ban duai kum duai ki kon Israel. Ngiri ban bread no yaki Blei kala jongi. Ada paspa, minum sensar, dia malay, minister, minum sensar seno. Blei, udah bahkan, Blei udah berdengkar, wat keng mau Blei udah betul. Lalu ni Iehnoh ya Blei, kijing jinjar kengwan, kawai, hadin kawai pak. Apa Briew Iehnoh ya Blei, ketin Blei itu ini, kadonut ki Briew, kadap dekat jinjar kaya, bat kajing bongkot. Kadono Briew gandap dekat jinjak dia bat ka jingbom khoi. Hasis no rong kong khot ka ba usau kong kumni. Na ba kum tau Blei ula Iehnoh yaki. Ha kita ki jingkwa jakya ki dono jonti ha ka jingbom khoi. Ka kantin ka jingbom khoi ba penkala ka ba khasi jingi ka wan ka tin break. Pornea. Ka jingmut ka jing IT lade ha ki kam auria. Kaba penjak brom ya gamet jonga jongpi. Dei kata gadau baga ja ka jingbat bor ya ki kena kentai kelong hagini kisni. Ka jing penyap dusman iki. Dei kata gadau ka ja ka jing klap nga nama ka donut baga jingwa brai kam hun tang lam utna ni ka tengah. Kimi ki jingwa banyak spa dagi kam aurea kumengi minta ikut kubor kidon ki road association. Kitai dimet kijilai hagini kisni. Kumnong ile bani pun khot ya gani ka donut nagini kijing jakya. Amau trai wong larawan Iehnoh kami ka jing jakya hagi donut jengki bat kijing bongkoi. Ucakap wong kumni haksi jeng cakap nang basau kedkhot baprawong. Tuan hajan ya Blei, tinwan hajan ya pi. Tu thet no ya lagi kti, ku pi ki bapa. Bato pen khoi no elagi download kopi ki basunrot mensi. Ucakap khot ini bengin wan show Blei bato khoi yegi tingmiet jangi. Amre sano bato khoi yegi tingmiet jangi. Amre sano de show Blei kong ki Kristan bengin thet no elagi ti ga jumut bantun got yegi tagi jingnya dei jangga jingem jangi bat ki jing sniu. Bat ni pen khoi yegi taga download ga jangi. Kajing pun khoi ya kadaro jangi apostol Petrus wong kadi ka kam ke jong musim khoi. Idon kam ban khot ya musim khoi ka pun khoi ya kadano ka jongam bat ka jongpi. Basa syo haba Blei u Iehnoh ya ki Briew. Kai ka banja ki Briew kin brai ya ka ba klemrai. Ki Briew kin brai ya ka ba klemrai. Hak sitin rom ko na mun kong khot ba ar pun Briew ar pun yo. Abndu apnyo kong kumne. Nama kani ke Blei ula Iehnoh eki hagi jingsnu brai baklemrai. Baklemrai nama wat ikan thei jongki kila penkala ya kata ka rukam bakenjap tenrai jongki. Sya kata kepada kumbai na ka jingong tenrai. Kumjuru de kisenrang dagba Iehnoh ya kata ka rukam bakenjap tenrai. Syapang ka kenthei. Kila ingkong no hagi jingtreu jakra jongki. Syapang parloki. Kisenrang ba kisenrang kira yain deno ya ba auria be ijli tiga priang holiday ya kata ka bainong sitom ka de biang nagabanta kata ka jingya wer jongki hagini kisni giroi bha ki songkha para kanthei ani ka jing songkha para semrang ba ka sarkar ro kali itu ya kata ban penlongan kadau kolong namaro prai Blei Iehnoh ikitu gitu. Bakini Om Slam Show kim sawan rong hapo ki yang mane jongi. Kadang Iehnoh yo try
kin sawan rong ro hapok yeng mani jong hapok ki balang bat imi ijinge kawai harin kawai pat kakti nu Blei ka khot ye gani ka kam song kha prasanang praks kenthe kede ka pop jong ka Sodom bat Gomora kede ka pop jong ka Sodom bat Gomora kede ka ta kede ka pop ka bakrau bat penong ya Blei ba thang no ye ka snong Sodom bat Gomora ye berikut hak kitab Genesis kunang bakat kendai berikut basau haruk besan kong bumi Henry haba kimpat yo le thia Briew jong kata kan nong ba Briew jong snong Sodom kain kileker kat sadong ye kata kaying bat kisamla bat kitamen upai lang barok kain naga jaga barok bat kila khot yo lot bat kila hu hey itu Briew kulawan semi hagani kami tu na kami sabar ki sengi bangin yo ito Ieki. Kabai kasi jungi ka translate yang kentin banyo itu Ieki. Kajumut banyak ya elek sanksi bat kini ki angel kiwan kan song basa man samit basa hagaying jonglot ki aru ki angel kini kiru samla temen bat senrang bat kerput ya kaying jonglot yang kemi sabari itu ki aru ki senrang basa hagaying jongle yin ya thia laki aro Blei li ingin kita cakap ulat hang ya kesenong Sodom dan Gomora dei nang ta dau pok la rekod hasil surung non kon pat Bynriew ra nyuwang kade ke jimbita jong Blei habo Iehnoh ya Briew kini kong na kata kenja kabalong kla kabom dei gerukon hagaji songkha pat parabre habo Blei Iehnoh ya Jait Bynriew lani yau nunu Briew lani ya kabalang Briew kinlong ki bom sunyo Briew kinlong ki bom sunyo hagal nong menengkong sisno rom bekot aku pra haru lakwa ong ni tikat kumba kim syam na tre manbat yau Blei hagal jingtip jongki kumta Blei la Iehnoh iki hagal jingmut bom sunyo banyai le ikta ki 8 ero ki bombet bagradap daga jingbom hok borok daga jingkwan daga jingpun sniu kibladap daga jing sniu pihunsat daga ba penyap daga bayamai daga jing syukor daga jing runar kinong krensiar pasiu kinong krensiar blap blap kinong shunya Blei ki jing boman kibalek benyu kibalek penye kibalek krawe kibal kren soronge kinong thau buit ik kibasniu kibom kongo ila kimi kipa kibal klem snu tho kinong pen ken jutang kibal klem jing ik ila ki jong kibal klem isne kiba haba kala tip biang ni kata ka jingbu hukum ke jong Blei bagi ta ki bayale kat kita ki ero kadai ki banyak penban om tang bagi sule ki henry ki yesu bahalem bat kita ki bayale yeki aktin Blei ke tho Lada Blei Iehnoh yeki Briew inyat yeki ki jinge kawai hadin kawai pat benda kong la tho ki jingbom sunyo kani kentin jingbom sunyo hatin nawe la khali ka depraved mind ka jingmut ki Briew ki perkhat tang kumno banle sniu ka jing perkhat ni kada tang kumno banle sniu ok so kin Blei ki Briew ki badap daga jingbom hok barok ka jingmut ki badap da barok ki jing sniu ka bapila banjer kat lu teli kita ki jing sniu ki badap daga jingbom man kat ka bagile ki kwa banle tang na kabenta banten sniu ya Briew so le tho kumno kinlong Briew ki be syong ban ya kren ya khliu kumno ban penjot ya ka jingim jong Briew ki bakwan ki jingmut ki bamsat nodu barit haru bakra teng haba kren si pang jing bamsat kren tangi tu be syong antai be head look officer ani ki minister ki kre bar bariro bam bamsat hal ke jong jing bam barit jong Kindong ke jing snyosen ne isne yaga hok jong kiwe Briew ki babisni ki bi imtang ha ka babisni yaga jing bha jong kiwe kinong penyap Briew ong khinu Blei kim salia man penyap ya noi noro tang na kabenta banjo yaga ka ka bagi tmu Briew ki bayamai ki basno tenat ha ga yasho yadat Briew ki basipor ka jing supor ka jelai ha ka jela jing inaduk kinong susah hodok ki pai ba kinong yelam nyam besule Blei hakini sni nata suong ki Briew ki bakren lor ni tang hagaban penjot
ye ki wei tham tam got khot ka balai theo hang tu ka batai ka khadu kong ki ba thau buit ban le sniu ki ba thau buit ban le sniu ki ba som prakhat kum nu ban le sniu nang cha kren ni man ka por lagi de ba ka jingpang ko ro ka jingpang ko ro ka de ki jing thau ban le sniu yo Briew nama ka prathai ka bon Briew palam la so ban sa yo Briew hat thau si ki jingbam ban bam de ki plastik nama Briew la so ban tre ban pendap ka met tu unong ra bro duna ba so andai namar ba ki sorka ba ki ribro ko prathai ki khlem ni tre lang ba ka China ka ja kloi ba kam don ke jingyap jong Briew ban pendunai population hadin jong kuit lebih pek ka jingpang jong kin thai akini gisni hagi plakon kalau jose naduk berang samla aduk dokumen ka jingpang ka de ka jok ka jing mu basniu jong ji Briew ka jing ja ka thma hapdeng ka Ukraine ba Russia ka de ban khi biang ka thma ba ka balai andai namar ba kiri kim kwa ba de trelang kaya suki mutak layak khat san benai dari India jungi bat hapok kestin kaya jungi mutak ya cakap ni idea bat mai kat Marxist system ba sedang naruh dari Germany China kumjo udinin ban sensar don bor ki Briew naga politics bakin don ki bor banabar ye ki nong sensar sokar ban sensar diktator sensar don bor tang do we Briew bagi khot ka totalitarian kadai ka jinglam khat sakati sensar hak bagi ski bakhado kinwan ki sensar do rat klau Hindu spa Hindu Bynriew bang sensar ka prathai de Briew spa ban penyai ka prathai de Briew spa bagi Briew ki nom rau ha spa nama sensar ki de spa ba sunu kila persang kata nage bagi thau but ban le sniu ban tunri yakin nong snong jangri hakalang ka prathai upolai khorpa rau Blei uri no ki Briew kan jang ta ba su lai thu ang tu kuno ki Briew nong ki Briew ki ba klem snu tho ka Bible kasi translate ai puli tin away ang kinigi faithless ki bom don kata ka jingek Blei i kum ba gidan jingek Blei re ba kim don nta kim nagta ka da kim don jingek kim salia ba le sniu ban le I kam sniu ni ki kam ki ba penjinjar ya ka jingem jong Briew so lai tho ba ki Briew ki ba khlam jingi amdon ka jingi snai ye ka jingle ha ka jingle jo ki Briew ni ka pai ba ni ka hayang sem ba ki para pur raja jo ki ru kam don ka jingi snai kim don ka mense ni snai ka khot ka bala ku ar kham tang gong ki ba pinsnur ni ki ba Christian ban le ye ki kam snai ki pinsnur ni ki wei ban le I kam snai na lor ba ki le I kam snai de ki pinsnur ye ki wei ban le ye ki kam snai abang akaran ni akaran nadu naki nong sensar jangi nadu ki amat ek minister jangi iseng halang bat kirupai ba kinu kinoro kila ikani ka maka ik banja kata hede bat kajing Iehnoh jong Briew Blei ha ko hede ba kajing jar jong kajak maka ba nadu Blei no Iehnoh ik Briew ik banja pat yo Briew simet ba kongres pang cak Briew ba habi de bat Briew simet kajing im jong Briew kanjot nanai ti ko we nuksa kajing im jong Briew kanjot nuksa ka de na nuksa jong Samson ba record hal ting jong Briew na kita nom bisar nang bakhan Briew record khat pra thru a we ha kita nom bisar nom khan Briew record khat pra we gong kumni ti habak kadelang kali I bole yethu haka yela ka donon boro ka phakot ye ki doloi Christian ka dong tuan kiu secondly sisin na ba le thu angai la donon boro anda ku ta ki doloi ki Christian ka wan kiu saka ba ka wam sbai ha ki ba ka pa thia yu ha ki khot siu sungka ba ka ba ka khot Briew ka pha phino ye ki himnyau ki jingkdor ka kli jumu ba ka sedang man penjitom yu ba ka bor jong ka kenra nu kalong ro ki Christian ki sakem no me ko Samson mutiu la khijat na ka ba thia bawang nan mi shabar umamenswa bat an kan ther de enri syamtip bau trai ula kenra no ti ki Christian ka kem yu
bat kala klau no ikmat tu bat kala lam asu di usagasa bat kala kumi udah di kenjir no bat ulat terlihat hagayeng bendi Blei Iehnoh yang ru Samson nama ro ik palat ye kedilala latip yo Samson udah ru crowd ubah penyap ye si hejang tang da kasi ingap kada Briew penyap yo sing tang da kiti Briew penyap ye kilai peungut ki ru crowd marway henrela syukori udah kathei dekat kedilala bawla ya thulut ye ka bol ka bare jong baw Blei la yo Ukram kongo yaga jingha gedong Blei kumtau Blei ula Iehnoh yo Samson ba hagabat kot ke imlaja yo Samson ka tin Blei thu bayagi khmat jong boraro la klong bat la punong yo ban trei kumumra haga jaga ban teliat keu ying bendi ban teliat keu haying bendi nak bantaki koidi bagi Kristia isat bendi udah tanggung rat ubah lihat kau lah teh yo kadang yo mesti bau tan yo tu utelai ban yo ding ban abu ban terlihat yo kau ban teh yo Samson mau dia Briew berklaim amde coba orang tanggung rau hendak dapat teri hukum rau dengan tip kan nomor na peding jompi ke bengai hari jing seng ke dilalai jompi don na peding jompi kala bandai ke dilalai jompi ke de jingi isi di para Briew Siu tunat bahaban isi para Briew bat siu tunat bani thuk kanaro supang kanu ba bang ban isi di para Briew lese kedon na pedeng jopi ke dilala jopi ke de Jingma iki kam auria siu tunat banle iki kam auria bat kanu Briew ne bat kunu Briew lese don na pedeng jopi ke dilala jopi ke de jing sukor siu tunat ban sukor Briew kak kebon keren ga bang ban mi nak sentuh jonga kedai jing sukor dan na pedeng jopi ke dilala jopi ke la bandai ke spa aru pindon bors don porsio ban sekrio Blei dan na pedeng jopi ke de ke kia tuna sio ban Iehnoh eka nama ropi I palat eka ba don na pedeng jopi bersu tunat banle tang ye ki kam sniu iba penjak brom ye ki imlang salang ye ka ying ke sem ye ka balang ban ikur kejak ke jopi la bile uta kilo tikum Samson Blei Iehnoh ikut sikri Blei ju nama ro I palat ye ke dilala kenal rapi I palat ye ke dilala Blei uns Iehnoh ye pi hagawai gesmi ba undau la Iehnoh ye pi ki khmat dong pi kin sak klong anda ki khmat dong pi kin sak klong pinami isyo ye ke jingsai jeng gospel ke jong Kris ba anda pinami isyo ye ke jingsai jeng gospel ke jong Kris ke manja pinam la sup aman thai segala gospel pinong thik kum Samson haga bakado nama bagi khmat tu kimi isu ye ke itna te perthai nama bagi khmat tu kimi isu ye ke bagi Briew pilong kiman haga bakado uang yalam si nga hakini ki atli resort yin ke bakrau kade kata ka jingkwa ka bakado tu ban penyat ye ki Briew ada tu kamera ke jile soba jengki Kristia ba kumjuru penyat lade dah ba pengklaim yang nak yeng ko bakrau baklaban yu layak dikalau ro kunjo ingai pila dang ilong kum Samson le se sisi misi kan suman ra ini bagi pengkudo ikajingi ikajing bomase ba tunuk sangi sapang Briew le Iehnoh ta Briew imsol haga kitab ne kong jong Samuel dalong ba khatsan ge khot ba aku sao ba talong ba Briew khot kong ba khatsao ong ni Tiu sol long hau Samuel ngale pop nama ngala palat ek hukum utrai bat ikin jome nama ngala shifting iki paiba bat ngala kongo ikin joki baru try long hau Samuel menyam Briew yo sol sakano habanga ngala kenta ju naga belongs im halor ki Israel Briew munsim utrai la kenriano no sol bat munsim boman no utrai ula pen shifting you Blei ul hukum yo sem sol ban penyap ya baro kinong Amalek nanu ki Briew hadu kimra endre andala hiat mai kini kinong Amalek andala penyap iki katuan ni bali I kimrat ki besngai ki bang sisa ban bando mau Briew bangun bando entala pelang ya kini kimrat ki besngai naga bantaban bando
ulah thok yo Blei ong bangan kriai di show Blei thok of song kumta ka ulah jan no Blei le i bola kentai ya hukum ngejong Blei ulah kentai ya kting ngejong Blei le i no yo anda Blei le i no yo sol ki puli efisien ulah sedang banwa jirapat na kinong le bertong Blei na kinong hitul pa ngejong Blei ngong do saya kinong le bertong usas sedang ban penyap ya ki Briew belului nama ko Briew udon bor upha ban penyap ya ki Briew belului nama bakim ya hap jemut baru bat haduk kai ula jabo sol da la korip tin Blei tu ula penyap hi dia de la penying ya ka wai jong bola thia hap apa tu wai kala pe nang ni na ko shadow rikiru kata ka bala dia yo sol nama bola kentai yo Blei ka Jingma ka ap yo Briew andau Blei ula ino yaki nama anda ka Jingma ka ap yo Briew ni ka Jait Bynriew dongi Lada ni senya haga spa haga politics hagi seng halang bat khadu ka Jait Bynriew dongi kan mi ka jing huriura ka jing so edat kumbalong po Manipur majamta hoi hawangi ken mauru ya ka jingi thol pa ka dong distress ka de ban penep ya jing thol pa dong distress ro bong haswa ban wan kita kisni bikhado kisni joge jingi jinjar kanja ka jingi le hapreng kawai ka Jait Bynriew bat kawai ka Jait Bynriew dikata ka de banja minum la ban khang kata namar ka tinu Blei kam juba kala tidak dangi wa jingra pembawa usol zaman wa sini setai ke banja ini ni sawat naginong le bertong isawat nagi politician isawat naginong penbek ini haga spak ako Blei ino baka jing syukur kan sensyar ini bak hadu ngin sa penyap ila kejong kajat ngin sa penyap dalade kumba penyap usol kan mi kejing penyap ye ki beloi wat habang latif ko ktin Blei gaong wat penyap wat ye syo edat ikun kain ia kata hukum gedong Blei kum Kristan nama Blei nawangi klempat pai sautrai bagi jiruai nama ktin Blei itu isi snorong ulang bakat ar berkal bakat kendayong wat long mapihi kiba penher pot koki het andai din ai jakai ke jing bitar ukrai dai le utang ai jakai ukrai nama la tho ka jing penher pot kalong ga jangahi nan lia keliang manga ong utrai ni songsit ya ka politics ni songsit ya ka disensyar partai ni penkheng ya ka hukum Blei hakapor ni politics nado ka ktin ga thlek ni penkheng nakikam ba ka domo dumiro ba sepo ni klet yo Blei larang iklet yo Blei kenal ka jing ino Blei kan wan ba kan jaga jing sniu kawai hadin kawai pa ko ba khadu ni le kumno larang i bo Blei ulajan ban ino ingi gila kumno da Blei larang i bo Blei ulajan ban ino ingi benengkong wat ye ka khmat ke jong trai wat ye ka khmat ke jong trai ar chronicle dong nang benyeu thot khat sao hadu khat san ar chronicle nang benyeu thot khat sao pasang laragi Briew jonga ye ki bala khot ke teng jonga kin penrit lade bat kin duai bat kin wat ye khmat jonga bat kin phaino neglenti boman jongki kumta tingan snow na beneng bat an map ye ki pop jongki bat ngan penkhia ye gari jongki tiki khmat jonga kin pe bat ki score jonga kin snap haga jing duai haga ban punong haga ne kajaka ban lai na jing jot na kajai ga jing jinjar ka Jait Bynriew go jong Blei kumbala tho haga ni ka kitab chronicle Blei ai katu kani kindon baki Briew kungi kon Israel baki dei ban phai ka khmat jong ni wat ka khmat ka jong trai daga jing kala naga jing boman jongki uai po uai udai ban kala ka bomot naga jing boman jongki nama anda kana le kumne utrai un sneu ya ka jing duai jongki nabneng un ma ya ki pop jongki bat ktin Blei tho ba ya ka ri jongki ro ka badon ka jingpang un penkhia ya ni don ka jingpang ha ka Jait Bynriew jongni utrai ula ban penkhia ka larangi duai ai thu ka jing duai ro ban punong ha ni ka jaka ka jingmut ha tu kismi
ha Jerusalem abang betul mentade ha pok balang ayeng meni banduai om tang kinong ilam balang om ditang ki pastor ki evangelist itumen basan ki dikon ni ginong sarai balang ki para bangiro induai lang kum balang mau Blei kukhia ikaris kat nungut na peden jengin ni pai sautrai dari jingduai kalau ro kumjo ingi kum gajai Bynriew kubati Briew ti Blei lengi kwa manwan ke jingkala kajing thmai kajing khia hagari jungi ngire ban pai sautrai ngire ban wat ya khmat jong trai ngire ban wat ya trai habangi wat ya trai utrai unwat ya tau Briew ubat khia ya gari jungi Kenuksa bagi hakapor bagi kun Israel kidan hari Egypt. Lak pencitom sisa ki. Bat kala ut kala nyar sa Blei. Haru bau Blei le asmiu ya kan gejingut jing nyar nanti. Bau Blei la khat ya Moses. Blei la khat Moses wong le asmiu gejingut jing nyar. Jadi kun Israel. Tengah kha ini memiliki. Bahas bau Blei untulai yaki kun Israel. Kaktin Blei ke itu ini upenjat swa ya gari Egypt kendai kali iklam sekai. Blei bekta. Amdai uno amdai ki kau Israel. Blei bekta klem don kam ke bor jang kau Israel. Baru Blei bekta swa sabar na gamet jang ki nong Egypt. Musim ni spa jang ki kendet, spa ke kau jang ki Bynriew jang ki Timrat jang ki jingtung jingtet jang ki upenjat. Apa kan dong ngai jing jia ai kau Israel. Lagi pai so Blei, lagi jing dua Blei unlek unta, lagi ibu ino sejak jing bulan bersini. Unta lagi jing sen dong ke, umalat. Dari klub lagi jing pai so try, jing dua. Supena puni surok, mayarak plakat lagi jing dua. So try belum snap. Lawan ipen iwa Blei lu betul. Undang Blei yang mana ini sekali. Kebanyakan betul ini kum jebengek. Mili ban pai sau Blei. Sarkar kamdai Blei jangi. Minister kamdai Blei jangi. Samhan kamdai Blei jangi. Blei jangi udah berkelan bawah. Dah datang uhi. Boleh hok banyak kecingirok bakat ni. Ni kum jibengait. Mili ban pai sau try. Kong kum ni hak Steven kong agas kita pen kong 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 kadri berkat berkadwayong. Tuat piau try bat ikabor jangu. Wat ia kekhmat jemu halakasni. Ajing wat ia perang ditang sismi arsni. Kilo Blei halakasni. Aying kinuai marway ngatra ngakwa menurut sekala Yerusalem nak salam dengan akunju pok balang batung balang ro yeduai. Ini menwat ia perai ukadonu baru. Batu khaduk la ngilek kumno. Ama ini bawa kerana jan ban Iehnoh kita Jait Briew ni Briew ni Shimet ni ban Iehnoh di kikam Briew.